Welcome to my channel, Translate War Jaintia to Khasi bad Hindi. Mynta da ka Hindi, hello, कौन बोल रहा है? Da ka Khasi, hello, mano ba kren? Da ka War Jaintia, hello, kiei kite ki shiar? Next one, Hindi, मैं रॉबर्ट बोल रहा हूँ। Da ka Khasi, ma nga u Robert ba kren. Da ka War, ñia u Robert a shiar? Ñia u Robert a shiar? Next one, da ka Hindi, ओ, आप कैसे हो, रॉबर्ट? Da ka Khasi, o, kumno phi long, Robert? Da ka War Jaintia, o, ki ñiah hi ne, Robert? The next one, da ka Hindi, धन्यवाद मुझे कॉल करने के लिए। Da ka Khasi, khublei ba phi call ïa nga. Da ka War Jaintia, khublei i bai phone hi ha ñia.